ngim long perfect ha kane ka por. Ngi dei ki briew kiba bakla. Teng teng shah buh ha ka bor jong ka Soitan, ha kane ka saiñpuh. Shah buh namar ka jingbym kohnguh jong ngi, namar ka jingleh sting ka jong ngi. Ngi shah buh. Bad lada ngim kheiñ, lada ngi kheiñ sting, kan ïa wallam ïa ngi sha ka jingïap jong ka jinglong mynsiem. Hynrei nga ainguh ïa U Trai ba dang don ka jingkyrmen na ka bynta ka jingim ka jong nga jong phi. Wat lada ngi shah buh ha ki saiñding. Lada phi kwah ban U Blei un kyrkhu kyrpang ïa phi, U Blei un pynpaw ïa kiei kiei kiba rieh na ka khet ka jingisynei ka jong u, don ka jingmut ban long jingkyrkhu sha kiwei. Shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei da kane ka rukom. Te phin enjoy ïa ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai. U Blei jong ngi u dei U Blei uba ïeit ïa ka dohnud, uba tynjuh ïa ki khyllai. Yn ïohi ïa ka dohnud ka jong ngi. Ka dohnud ym dei ka dohnud kaba khapnap, hynrei ka dohnud kaba long sbun, kaba long jingkyrkhu sha kiwei. To ngin ïa phai kane ka por na kane ka kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 4 ter ter ngan pule. Ka kitab Jingkheiñ ka lynnong ba 21, ka dkhot kaba 4 ter ter. Ktien ka jong U Trai ka ong kumne: Bad ki la ïaid na u lum Hor da ka lynti ka duriaw ba saw, ïa kaban leit sawdong ïa ka ri Edom. Te ka la pisa eh ka mynsiem jong uta u paidbah namar kata ka lynti. Te u paidbah u la kren pyrshah ïa U Blei bad ïa u Moses: Balei phi ïalam ïa ngi na ka ri Ijip ba ngin ïap ha ka ri khlaw? Namar u kpu um don, lymne ka um ruh um don. Bad ki mynsiem jong ngi ki sngew jli ïa une u kpu ba sniew. Te U Trai u la phah ïa ki saiñding hapdeng uta u paidbah, bad ki la puh ïa ki briew. Te ki la ïap shibun eh ki briew na ki Israel. Te namar kata kita ki briew ki la wan ha u Moses, ki la ong ruh: Ngi la leh pop ba ngi la kren pyrshah ïa U Trai bad pyrshah ïa me ruh. To duwai ha U Trai ba un shim noh ïa kine ki bseiñ na pdeng jong ngi. Bad u Moses u la duwai na ka bynta uta u paidbah. Te U Trai u la kren ha u Moses: To thaw ïa me ïa u saiñding, bad to buh ruh ïa u halor u dieng, ba uwei pa uwei baroh ïa ba la puh, haba u la khmih ïa u un ïoh im. Uwei uwei baroh ïa uba la puh, haba u la khmih ïa u un ïoh im. Te u Moses u la thaw ïa u saiñthnong bad u la buh ïa u halor u dieng. Te lada u bseiñ u la puh ïa uno uno u briew, haba u la khmih ïa uta u saiñthnong, u la ïoh im keiñ. Ngin ong ïa ka ktien jong U Trai. Amen. Uwei uwei baroh ïa ba la puh, haba la khmih ïa u un ïoh im. Nga buh kyrteng ïa kane ka khubor kaba ngan kren: Khmih ïa u te phin im. Khmih ïa u te phin im. Ainguh ïa U Trai ba U Blei u ai ïa ngi ïa kine ki artylli ki khmat. Bad nga ainguh ïa U Blei ngi don ha kane ka por ryngkat bad ki jingkyrkhu ki jong U Trai, ban ïohi bad ban ïohsngew da ki shkor jong ngi ïa ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai. Bad nga sngewtynnat haba U Blei u ai ïa kine ki khmat ïa ka jingim jong nga jong phi ki long ba ngin ym da concentrate eh ban peit ïa ka jingdonkam jong ka doh, ba ngin ym concentrate eh ban peit ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei, ba ngin ym peit eh ïa ka jingbha briew jong kiwei. Hynrei U Blei u ai ïa ngi ïa kine ki khmat ka long ba ngin nang ban peit ïa u nongbuh u nongthaw jong ngi, uta u dei U Blei jong ngi. Lada phi mon jur bad nga, ai ka jingthap kti kaba jam. Ha ka jingïaid lynti jong ngi, to ngin ym klet ban peit sha U Jisu uba long u nongpynlong, u nongpynjanai. Namar ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2 ka ong, da kaba peit sha u nongpynlong u nongpynjanai. Lada phi fail na kaba peit sha u nongpynlong u nongpynjanai, kan phin shem ka jingeh, bad haba wan ka jingeh phin ym lah ban ïakhun. Na kata daw to ngin pynmlien ban peit sha u nongpynlong nongpynjanai bad sha kine ki kular kiba u la kular ha ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong u. Kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 8. Kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 8. Ngan pule ïa kawei ka dkhot. Ka dkhot kaba 15 kaba ong, uba ïalam ïa me lyngba kata ka ri khlaw. Uba ïalam ïa me lyngba kata ka ri khlaw ba khraw bad ba itieng, ong ka ri khlaw ba khraw. Kane ka ktien ka dei kaba U Blei u kren na bynta ki khun Israel. U Blei u ong, uba ïalam ïa me lyngba ka ri khlaw kaba khraw bad kaba itieng. Sngap bha, ha kaba don ki bseiñ ba meh ding bad ki ñianglar tham bad kaba rang ryngkiang, ha kaba ym don um, uba la pynmih te ka um ïa me na u maw shohmok. Da dep ïathuh lypa ïa ka jingïaid lynti jong ki Khristan, ka jingïaid lynti jong ki khun Israel, ba U Blei un ïalam ïa ki lyngba jong ka ri khlaw kaba khraw. Haba ong ka ri khlaw kaba khraw, kaba mut da shisha ka dei ka ri khlaw kaba khraw kaba itieng. Bad haba lada ngi ïaid tang marwei kan da long da shisha kaba itieng shuh shuh. Hynrei haba ngi sngewthuh ba U Blei un ïalam ïa ngi ban ïaid lyngba, ngin ym lah ban ïaid lait, ban ïaid ïa kane ka lynti jong ka ri khlaw kaba khraw. Bad kaei kaba donkam ïa ngi, namar ba ka Baibl ka ong ka ri khlaw kaba khraw kaba itieng. Ban lait na ka jingsheptieng ngi donkam ïa U Jisu, ngi donkam ïa U Blei ha syndah ka jingim ka jong ngi. Na kata ka daw ha kane ka por ki khun ki jong U Trai, ha ka jingïaid lynti ki jong ngi kaba man la ka sngi, to ngin ym klet ban buh ïa U Blei ha khmat. Ym ban ngang ïaroh U Trai. To ngin ym klet ban buh ïa U Blei ha khmat ha ka jingïaid lynti jong ngi. Wat leit leh stad da ka bor jong phi. Namar phin ïaid ïa ka lynti ka ri khlaw kaba khraw. Namar hangta ong U Blei kin don ruh ki bseiñ ding. Phim pat ju ïohi bseiñ ding. Tangba U Blei u ong ki don ruh ki bseiñ ding, ki don ki ñianglar tham, bad phin ïakynduh ruh ïa ka jingduh um. Te un pynmih ïa ka um na u maw shohmok. Ka dei ka jinghikai kaba khraw. Hynrei ngan ym ngam jylliew ha kane ka dkhot Baibl namar ngam kwah ban ïaid shabar na ka subject kaba ngan kren hapdeng jong phi. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, kum ki khun ki jong U Trai, ngi sngewthuh lada ka jingïaid lynti ki jong ngi, lada ngi pynkohnguh ïa kaei kaba U Blei u kren ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jingïalam ka jong u, haba u ïalam, u ai ryngkat bad ka ktien. Lada u ïalam U Blei ïa ngi, ngam ngeit ïa kato ka jingïalam kaba khlem ka ktien. Namar ka jingïalam kaba khlem ka ktien ka dei kaba kut jong ka ka long ka jingïam. Don ka lynti kaba imat beit ïa ki briew hynrei kaba kut jong ka long ka jingïam. Na kata ka daw phi hap ban check ha kane ka por. Balei phi wan Bible study, balei phi shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, namar phi kwah, phi angnud dik dik ïa ka jingïalam ka jong U Trai ryngkat ryngkat bad ka ktien. Bad haba phi ïaid ryngkat bad ka ktien, haba phi poi thong kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Na kata ka daw kane ka por nga sngewtynnat ba lada nga bad ma phi, namar U Blei un ïalam ïa ngi lyngba ka ri khlaw kaba khraw, ong ka ktien ka jong U Trai. Bad haba u ïalam ïa ngi, lada ngi kohnguh ïa u, un ïada ïa ngi. Lada ngi kohnguh ïa ka ktien kaba u kren ïa ngi bad ïa ka jingïalam jong u, un long ka stieh ïa ngi, un long ka kut ba skhem ïa ngi. Bad haba u long ka stieh ïa ngi, haba long ka kut ba skhem ïa ngi, ngin leit na kaba sheptieng. Lada wan ka bor jong ka jingdum, ki mrad khlaw kiba don ha kane ka ri khlaw, lada ki wan ban attack ïa ka jingim ka jong ngi, ngin don hapoh ka protection ka jong U Blei. Amen. Ngin don hapoh ka jingïada ka jong U Trai lada ngi kohnguh ïa ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai. Ka point jong nga ha kane ka por ban hikai ha kane ka Bible study, kan ym kut ka jingïawan jingïaseng jong ngi tang ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai. Hynrei to ngin pyntreikam ïa ka, to ngin pynkohnguh ruh ïa ka. Wat leit buh ïa ka sha kyndong, wat leit kut tang ha kaba thoh ha ki notes. Hynrei phi dei ban practice ïa ka man la ka por, lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingïada. Ngan ong ïa phi, na ba sdang ngin ym lah ban ïaid lait ïa kane ka ri khlaw kaba khraw, ka ri khlaw kaba khraw bad kaba itieng. Bad kaei kaba kwah ban pyni ïa phi kane ka por, lada phin peit na kane ka Baibl, ong ka Baibl, te ka la pisa eh ka mynsiem jong uta paidbah namar kata ka lynti. U Blei uba ïalam ïa ki khun Israel lyngba ka ri khlaw kaba itieng. Bad ka Baibl ka ong haba ki poi ha kane ka jaka, u paidbah jong ki Israel, ong ka Baibl, u la pisa ha ka mynsiem. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi, haba phi ïaid lynti bad U Blei, phi shait poi kum ha kane ka jaka, bad ka don ka por kaba phi kum pisa ha ka jingim jong phi. Ngin ym lah ban ïaid lait ruh ïa ka mynsiem jong ka jingpisa. Lada nga long nongïalap katno katno ruh, lada nga khlaiñ ka jingngeit katno katno ruh, lada strong ka family jong nga katno katno ruh, hynrei ngin ym lah ban ïaid lait na ka jingpisa ha ka jingïaid lynti. Ngin ïakynduh shibun. Ngan ong ïa phi, kine ki paidbah, ong ka Baibl, ki la ïa pisa. Pisa namar balei? Pisa, haba nga pule bha ïa kane ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai, ka jingpisa na bynta ki khun Israel ba ka wan ha ka jingim jong ki ha u paidlang baroh, ka jingpisa ka dei na ka daw jong ka jingbym ïaishah. Ka jingpisa ka wan na ka daw jong ka jingbym ïaishah. Ngan ong ïa phi kane ka por, ngi don ïa ka kular ka jong U Trai. Man la ka por ngi ïohsngew. Bad kine ki kular ki jong U Trai ki long hooid bad amen na ka bynta jong ngi ban pyndon burom ïa u. Bad bunsien haba ngi ïohsngew, ngi kmen ïa kine ki kular ki jong U Trai. Bad haba ngi kmen ïa kine ki kular ki jong U Trai, ngi angnud dik dik ban ïoh pdiang ïa ka. Ngi angnud dik dik ba kan urlong ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, namar ka timing kam dei ka jong ngi, ka timing ka dei ka jong U Blei. Bad na kata ka daw, lada kam poi ha ka por jong ngi, teng teng ngi pisa. Teng teng ngi lang ah. Teng teng ngi long daw. Ngan ong ïa phi kane ka por, ki khun ki jong U Trai, ka jingpisa bunsien ka wan na ka daw jong ka jingbym ïaishah. Bad u briew u bym don ka jingmynsiem jong ka jingbym ïaishah, ka jingbym ïaishah lada ngim don, bunsien ngi leh pop pyrshah ïa U Blei. Ha ka jaka ba ngin ïaroh ïa U Trai, ngi kynnoh ïa U Blei. Na kata daw, ki khun ki jong U Trai, ha kane ka por ngin ïaid ïa ka lynti kaba U Trai un ïalam lyngba ka ri khlaw ban poi sha ka Kanaan. Hynrei kaei kaba ka donkam ka long, lada long kumno kumno ruh, lada jynjar, lada shitom katno katno ruh, to ngin ngeit ha ki kular ki jong U Trai, to ngin ngeit ha ka jingïalam ka jong U Blei. Un ym ïehnoh noh ïa nga bad ïa phi. Lada phi kynduh ïa ka jingduh jingkyrmen, pynban lada phi ïaishah, ka timing ka dei ka jong U Blei. Bad haba U Blei wan ban kyrkhu, u kyrkhu kham bun shah ïa kaei kaba phi kwah. Ngin ai ka jingthap kti ïa U Trai. Une u dei U Blei ba nga shakri, une u dei U Blei ba nga ïalap hapdeng jong phi. Na kata daw, un ym ïehnoh noh ïa ka jingim jong nga jong phi. Ki khun ki jong U Trai, kane ka por don na pdeng jong phi, phi ïaid ïa ka lynti jong ka jingpisa, ka jinglang ah. U Trai un kyrkhu ïa phi. Ka dei ka sngi kaba U Trai u la thaw, U Blei u la pynlong na ka bynta jong nga jong phi. Ngi pisa. Teng teng ym dei tang ka mynsiem ka jingbym ïaishah, hynrei namar ki pop kiba ngi leh ha ka bri. Namar ki pop kiba ngi leh ha ka bri, ngi pisa. Namar ngi pisa ruh, namar ba ngim biang, ba ngim dap, ki kmie ki kpa, phi sngewthuh ïa kata. Haba wan ka jinglong duk ruh teng teng ngi pisa. Ngi pisa namar ki ktien jong ka jingduh pynduh jingkyrmen jong kiwei pyrshah ïa kaei kaba phi pyrshang ban leh ïa kaba bha. Ne kata daw nga ong ïa phi, ngin ym lah ban ïaid leit ïa ka jingpisa ha ka jingim. U paidbah, ong ka Baibl, u la pisa ka mynsiem. Bad kaei kaba nga kwah shuh shuh ban ong ïa phi kane ka por, ngi pisa namar ba ngi mutdur sniew palat hangne. Lada kane ka jingmut jong ngi kam long kaba beit, ngi mutdur sniew ïa kiwei, ka wan ka jingpisa ha ka jingim. Ngi pisa namar ka wan ka jingartatien. Ngi pisa namar ba wan ka jingsheptieng. Ngi pisa namar ba ngi hap ban kit ka lyngkor kaba khraw. U Jisu u hap ban kit ïa ka lyngkor ban bah ïa ki pop ki jong nga ki jong phi. Na kata ka daw u ïaid ïa ka lynti jong ka jingpisa. Ka kper Gethsemane ka dei ka ri khlaw kaba khraw kaba itieng ïa u hashwa ban shah ïap halor jong ka diengphna. Na kata daw ong ka Baibl, u la pisa jur eh, lada phin pule na kane ka ktien kaba khuid kaba kyntang jong U Trai, na ka Gospel ka jong Markos ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba 34. U la ong te ha ki, kaba mut u la ong ha ki synran, ka mynsiem jong nga ka la pisa eh kum ban ïap. To ïai shong hangne, to ïai ap ruh. Ka mynsiem ka jong nga ka la pisa eh kum ban ïap. Kaba mut u Jisu ruh u la ïaid ïa ka por jong ka jingïakynduh, ïa ka jingpisa ha ka jingim ka jong u. Bad kaei kaba sngewtynnat ka long ba u Jisu haba u pisa u rung sha ka jingduwai. U Jisu haba u pisa u rung sha ka jingduwai. Nga lap hangne ha kane ka Baibl kaba nga pule. Ki khun ki jong U Trai ki don shim, ki shait ïakynduh ki briew ki jong U Blei ïa ka jingpisa. Lada phin pule na kane Nyngkong Samuel ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 6. Ka wan ka jingpisa ha u David. Bad kaei kaba jia ong ka Baibl, sngap bha ha ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 6 Nyngkong Samuel. Haba ki rangbah Israel ki la ïohi ba ki la hap ha kaba khim. Naba uta paidbah u la pisa eh. Hangta ki paidbah ki la buhrieh ïa lade ha ki krem, bad ha ki bniap, bad ha ki mawsiang, bad ha ki bakut bajrong, bad ha ki thliew um, ong ka ktien ka jong U Trai. Ki la pisa, ki la buhrieh haei? Ha ka krem, ha ka thliew. Sngap ngan ong ïa phi kane ka por. Lada wan ka jingpisa ha ka jingim jong phi, ym dei ka jaka sha ka krem jong ka jingartatien, sha ka krem jong ka jingsheptieng. Amen. Ym dei ban rieh shata, hynrei haba wan ka jingpisa, phi dei ban wad ïa ka jaka kaba ong u Jisu. Ka jaka kaba rieh, ka kamra kaba phi hap ban khyrdep. Bad hangta phin duwai ban ïashem bad U Trai. Ong amen. Namar lada phi pisa, phi rieh shapoh krem, nalor kaba dum, phin nang dum shuh shuh. Nga ïohi ki don shibun ki briew kiba, namar ka jingpisa, ka jinglang, ka pympep ïa ki ïa ka ban wan sha ka jingshakri. Balei phi long kumne, ngam sngewthuh, ngam sngewthaw shuh ka jingim. Shaei phi jah, jah shaei, sha kyndong, shapoh krem. Na kata daw nga kwah ban ong ïa phi, hapoh krem phin nang artatien, phin nang dum, nang dum. Na kata daw ym dei hangta, hynrei dei ha ka jaka jong ka jingduwai. U Jisu ha ka por ba u pisa, u duwai. Bad kaba sngewtynnat ka long kumne. Lada ngin pule na kane ka ktien ka jong U Trai, 2 Samuel ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 14. Ka dei ruh ka dei ka por kaba u David u ïakynduh ïa ka jingpisa ha ka jingim ka jong u. Ong ka ktien ka jong U Trai, te u David u la ong ha u Gad, nga pisa eh, to ngin ïahap ha ka kti U Trai. Ong ngin ïahap ha ka kti U Trai. Naba ka jingisynei ka jong u kiba khraw, to wat ai ba ngin hap ha ka kti u briew. Naba nga pisa eh, ka don kata ka jingpisa. Balei u pisa une u David? Namar ka jingsarong. Lada phi sarong ruh phin pisa. Phim ha mut uto u sarong phi te sngew khlan phi te sngew biang beit phi. Nga ïoh kitu ki rap leh tough, kitu da chong ki semen, ka jingpisa, ka jingwit ïa ka jingim yong ki hi da lade. To nam to ne. Na kata daw nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, phi tip u David ka pop kaba u leh hangne ka dei kaba wan ka jingpisa namar ba u sarong. U ñiew ïa ki jaitbynriew jong u baroh. Neibhah da pynroi U Blai te. Da pynroi U Blai. Ngan ong ïa phi kane ka por, lada U Blei pynroi ha ka jingshakri, to ngin ym sarong. Namar lada ngi sarong, kan wan ka jingpisa ha ka jingshakri Blei. Bad haba wan ka jingpisa kan kulmar ka worship team ruh. Kan kulmar lut baroh. Na kata daw ym beit shuh ka jingmut jingpyrkhat lada ngi pisa. Donkam ban ïoh ïa ka jingkmen ka jong U Trai. Namar ka jingkmen ka jong U Trai ka long ka bor ïa ngi. Na kata daw ha kane ka por, ngan ong ïa phi, ngim lah ban ïaid leit ïa kata tang ba kynmaw, haba ka wan, ka jaka ka jong ngi ka dei ha ka jaka ban ïakynduh bad U Blei ha ka jingduwai. Namar dei ka jingduwai kaba lah ban ai ïa ngi ka jingïarap. Bad kaba sngewtynnat ka long kumne, ka Baibl ka ong, u David u sngewthuh, u ong, nga pisa ba ngi ïahap, to ngin ïahap ha ka kti U Trai. Ha ka por kaba pisa, phi dei ban sngewthuh ïa ka nongrim jong ka kti ka jong U Blei, ym dei ha ka kti jong ki briew. Ym dei ha ka kti jong ki briew. Ngan ong ïa phi, nga ruh nga la ïaid ïa ka lynti jong ka jingpisa. Ha ka por kaba mynshuwa nga khot ïa i lok jong nga, wan shane shakhmat. Sngewbha. Wan shane shakhmat, ngan pyni ïa phi khnang ba phin sngewthuh. Kum u kpa, ngi la ïaid ïa ka mynsiem jong ka jingpisa, ngi la ïakynduh ïa ka jing, ngi shem ïa ka jingpisa ha ka jingim. Hynrei ha ka por kaba ngam pat sngewthuh, sngap bha, ha ka por kaba ngam pat sngewthuh ïa ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei, ha ka por kaba nga pisa na ka bynta ka family, ha ka por kaba nga pisa na bynta i lok jong nga, nga kwah ban ong ïa phi, ha katu ka por nga leh kumno? Nga hap ha ki kti ki jong ki briew. Bad haba nga hap ha ki kti ki jong briew, nga leit sha ki briew ban ïathuh ïa kaei kaba nga ïakynduh. Teng teng, ïathuh kaba nga ïathuh nyngkong ka dei ha ka family la jong, ha i mei, ha ki para, ki hynmen. Bad nangta nga ïathuh ha ki ba ïing ha sem jong ka. Nga leh ïa kata namar ngam pat tip ban hap ha ka kti ka jong U Blei. Bad nga ïathuh namar ba nga ïathuh ki, da kaba burom kiba ha ïing ha sem jong nga ruh kim pat sngewthuh ïa ka nongrim jong ka kti ka jong U Blei. Ki dang long ki briew ki, ma ki ruh ki kynduh hi ïa ka jingpisa na bynta ki khun, tang ba kim don ha ka kamra jong ka jingduwai, ki don hapoh ka krem kaba dum. Hynrei ka jingai jingmut jong ki na ka poh krem kan long, ka dang long worse ka jingïadei jong nga bad da. Ka long worse. Na kata daw nga kwah ban ong ïa phi, check ha kane ka por. Lada dei ki kmie ki kpa, ym lei lei. Tang ba phi dei ban sngewthuh kiba kumno, phin hap ha ka kti kaba kumno. Lada dei ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem jong phi, kiba shakri da shisha ïa U Trai, lada phi pan jingmut ha ka por kaba pisa, ka biang. Hynrei lada phi ïohi ba kim pat shakri bha U Trai, kim pat ïaid bha, kim pat sngewthuh bha ïa ka nongrim jong ka jinghikai ka ktien jong U Blei, kim pat don jingmut ruh ban ïabeh sha ka jingshisha ktien jong U Blei, shu long niam Khristan kumto. Hap ban pyrkhat phi kiba tip. Phi dei ban long jingkyrkhu ma phi, phi dei ban don jingstad ma phi hapdeng jong ka jingpisa. Okay. Na kata daw, lada nga shim ïa kane ka jingmut na ki por mynshuwa, kiba nga shim, nga ba nga ïathuh bad ki ai jingmut, kiba pli ki ai ki jingmut kaba bha. Tang ba namar bym ïadei katkum ka ktien jong U Trai, lada nga pdiang, lada ngam kloi ban sngewthuh, la U Blei um ïalam ïa nga hapdeng jong ka ri khlaw kaba shyrkhei ba ïting kaba nga ïakynduh ha ka jingpisa, ha ka jingïakynduh bad ka family. Lada ngam phet ban hap ha ka kti jong U Trai, nga bad ine i lok phin ym ïohi shuh ba nga kdup ïa i. Hynrei namar ba nga hap ha ka kti jong U Trai. Phi tip, lada nga rieh hapoh krem ha por jong ka jingpisa, i lok jong nga ruh, ka sniew briew, lada ka pyn katno katno ruh ka sniew briew. La leh style phi katwan katwan leh. Chi ïoh. Chi bakla ba than da ri. To nam to ne. Ngan sa poi sha ka thong. Tang ba kan dei ka jinghikai kaba khraw. Na kata ka daw, haba nga rung ha por jong ka jingpisa, nga rung ha ka kamra ka ban ïakynduh bad U Blei ha ka jingduwai. Lada nga jied ban shim ïa ka step kaba U Jisu u hikai, bad hangne haba nga duwai, nangne U Blei u ong, ïeit, ïeit. Lada ka sniew katno katno ruh, me peit ba ka bha briew. Ni te daw man ka sngi siew klam. Man ka sngi miat kynthai ka ïa nga. Namar balei? Lada hangne, wat lada nga don marwei ruh ym lei lei. Wat lada kiwei ki ïeit ïa nga, kiba ha ïing ha sem ki ïeit ïa nga, ym lei lei. Ki mei, kiba ha ïing ha sem, ki para ki ïeit ïa nga ruh ym lei lei. Tang ba ngan ym ïeit ïa kane ka jaka. Namar nangne ngan sa long jingkyrkhu ïa ki. Ym dei ba phin ai jingmut napoh krem nangto. Hynrei hangne kein. Haleluya. Ngin ai ka jingthaw kti kaba khraw ïa U Trai. Khublei shibun. Khublei shibun, my love. Okay. Ni shuwa wan jingïaseng ni te leh ka mik bha ïa nga ka tau hi mia. Okay. Praise the Lord. Haleluya. Ong ban nga haleluya. Na kata daw u David u ong, nga pisa eh. To ngin ïahap ha ka kti ka jong U Trai, naba ka jingisynei ka jong u kiba khraw. Ong ka jingisynei jong u ka long ba khraw. Na kata daw phin ïoh ka jingisynei ym dei shapoh krem shatei, hynrei phin ïoh ka jingisynei ha ka kamra kaba don ka jingsyllok kaba ïajan bad U Blei. Ha ka por ka jong ka jingpisa, lada ngim ïoh ïa ka jingisynei ka long kaba shitom ïa ngi ban face. Namar ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka ktah ïa ka dohnud, bad kan pynsniew ktien ruh ïa ngi. U briew uba pisa lada ym ïoh ïa ka jingisynei ka jong U Trai u sniew ktien, um khñium. Nga ïohi hangne ka Baibl ka ong, peit hangne, te ka la pisa eh ka mynsiem jong uta u paidbah namar kata ka lynti. Te uta u paidbah u la kren pyrshah ïa U Blei. Sngewma. Sdang ban ïakhñium, ki la sdang ban ïakhñium. Ong sdang ban ïakhñium. Okay. Phi ïoh jingkyrkhu? Phi kwah ban khñium? Katno ngut pdeng jong phi phi sngewtynnat ban khñium? Ham thok. Kylli shuwa ne ki bei ki pa. Katno ngut pdeng jong phi? Rak kti ki man bei? Rak kti man bei hangne, rak kti. Te rak kti man pa, rak kti chirup. Ya, okay. Okay, ta, khublei shibun, khublei shibun. Sngewtynnat ïa phi u khñium? Sngewsuk ïa? Ha? Ha? Ma ïa nai te mo. Da ki briew ka long kaba ym lah, da U Blei ka long kaba lah. Ong bad nga, ong da U Blei ka long kaba lah. Ha kine ki sngi ka don kawei ka briew kaba wan ka phone ïa nga. Ka ong, i khun jong nga i long kumta, i long kumta, i long kumta. Ta ki khun kim shaniah shuh ïa i mei, nangta kim sngewtynnat shuh. Te nga ong ïa i, syllok ïa i kaba lyngkot, nga ong. La i kren kham bun, hynrei ka kynmaw nga ong ïa i. Kawei kaba nga kwah ban kren ïa phi kum ka kmie. Phi dei ban jied ban leh kmen ha U Trai. Lada phi kmen, kan pynshaiñ ka ïing jong phi. Hynrei lada phi khñium, kan dum. Na kata daw ki khun ruh kim sngewtynnat. Na kata daw phi ki long kmie ki long kpa, phi donkam ban ïoh ïa ka jingkmen ka jong U Trai. Mynta ka sngi kane ka khubor kan pyllait ïa ngi na ka jingpisa. To ngin ai ka jingthaw kti kaba jam sha U Trai. U Blei jong ngi dei U Blei ba dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh. Na kata daw ngan kylli kane kawei ka jingkylli. Katno ngut na pdeng jong phi phi kmen ha ka jingïaid lynti kaba phi shem mynta? Katno ngut na pdeng jong phi phi kmen ha ka jingïaid lynti? Phi kmen? Phi kmen? Tang khyndiat ngut. Phi kmen? Ong nga kmen. Sa shisien ong nga kmen. Neibhah uto u kmen binong. Sngewsih ha Soitan. Ma dei kmen binong. Bna ka bidang bna le. Katno ngut na pdeng jong phi phi kmen. Na kata daw check ha kane ka por. Kata dang jur ka jingkmen, kata dang jur ka jingïaleh. Ïa u briew uba kmen, u Soitan un ïaleh. Namar lada u kmen un ïoh jingkyrkhu. Hynrei lada u khñium u duh jingkyrkhu. Na kata ka daw ban ïakhun ïa kata ka jingkmen jong u Khristan, u Soitan un ïaleh haduh ba un khñium. Na kata daw katba phi nang jur ban kmen, kata dang jur ka jingïaleh. Phi, u Soitan u shun palat ïa ka jingkmen kaba U Trai u ai ha ka jingim jong nga jong phi. Okay. Phi tip, uba don ka jingkhñium u duna ka jingduwai. Uba jur ka jingkhñium duna ka jingduwai. Te ba jur ba ka jingduwai, ym ïoh por khñium. Ong ïaroh ïa U Trai. Na kata daw haba duna ka jingduwai, duna ka jingïeit. Haba duna ka jingduwai, duna ka jingïeit. Haba duna ka jingïeit, duna ka jingïadei. Ka relationship. Bad haba duna ka jingïadei, ka lifestyle jong ngi man la ka sngi khñium, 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 khñium. Haba duna jingïadei te khñium. Marsien parom phi ngatu, ba duna jingïadei khñium, khñium. Leh kaba bha la khñium. Tom ton. Okay. Ba nga ïaroh ïa U Trai. Na kata daw u Soitan un ïaleh tyngeh katba lah ïa kaban pynlong ïa phi kiban khñium. Bad khamtam lei lei ba phin khñium wat ïa kane ka ktien kaba phi la ïoh ma jingkyrkhu ha kawei ka sngi. Namar nga la ïakynduh bad ki briew ha kawei ka sngi ki ong, "Ari ka jingklam jong phi te sngewsuk sang, ïoh jingkyrkhu sang, oh. Ym tip sap de, ym sngewthuh, ym sngewthaw de, kata ka lai ka wan la sngew, kam u kwah beit man ba bsdi." Man la ka sngi ym toh tuh shisien shi taïew. Tang kawei ka sngi left na group. Sdang wow khñium. Te ngam ïoh beiñ ïa ki, maya ïa ki. Namar tip ba toh em ki ka jingkmen u wan Bible study. Te u Soitan ïaleh ko, wow pynpisa ïa ki haduh wow khñium. Kane leh man ko ka warning na ka bynta jong phi. Ong ba nga ong ïaroh U Trai. Ong shisien ïaroh U Trai. Okay. Na kata daw ki khun Israel ki khñium namar ka jingbym ïaishah. Nga tip phi tip, nga tip haba nga pyrkhat kane ka jingmynsiem jong ka jingbym ïaishah ka mih na ei. Ka mynsiem jong ka jingbym ïaishah ka mih na ka daw jong ka jingbym ïeit. Jingbym nang ban ïeit te. Lada phi ïeit, phi ïaishah. Hynrei lada phim ïeit, phim ïaishah. Ki khun Israel imat ha kane ka por ki duna ka jingïeit ïa U Blei. Na kata daw haba ki duna ka jingïeit ïa U Blei ka mih ka jingkhñium. Na kata daw kwah ban ong ïa phi ki khun ki jong U Trai, phi hap ban sngewthuh kat ki jingïaid lynti ki jong ngi man la ka sngi, to ngin don ka jingsyllok kaba jen bad U Blei ba ka jingïeit ïa ngi, ka jingïeit jong ngi ïa U Blei kan ym duh noh. Na kata daw ha ka ktien ka jong U Trai, Nyngkong Korinth 13 lynnong ka dkhot kaba 4 ka ong, ka jingïeit ka ïaishah slem, ka jingïeit ka ïaishah slem, ka jingïeit ka ïaishah slem, ka jingïeit ka ïaishah slem. Ong bad nga, ong ka jingïeit ka ïaishah slem. Na kata daw ha ri khlaw kaba ngi ïaid lynti, ka ri khlaw kaba itieng, nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, to ngin ïeit ïa U Trai. Katba dang jur ka jingtriem hangta, ka dang jur ka jingïaleh hangta, to ngin ïeit ïa U Trai. Namar haba don ka jingïeit ngi don ruh ka jingïaishah. Hynrei lada ym don ka jingïeit ngin ym ïaishah. Na kata daw khun ki jong U Trai phi donkam ban sngewthuh ïa ki nongrim jong ka ktien jong U Trai. Ka jingïeit ka ïaishah slem bad ka leh sbun, ka jingïeit kam ju pihuiñ, ka jingïeit kam ju leh sarong ïalade, kam ju pynmong. Nga kwah ban kren ïa phi kane ka por ki khun ki jong U Trai, phin ïoh ïa ka jinglongïing longsem kaba suk kaba kmen da kaba phi don ïa ka jingïeit na ka bynta i mei i pa, na bynta ki hynmen ki para, na bynta ka lok ka jong phi, baroh phi dei ban don kata ka jingïeit. Lada phim don ïa kane ka jingïeit, phin ym ïoh ïa kane ka jingïaishah, bad haba ym don ka jingïaishah phin kulmar jingmut, bad ka ïing ka sem jong phi kan kulmar. Na kata daw phi donkam ïa ka ban ïeit ba phin ïoh ïa ki jingïaishah. Ka ktien ka jong U Trai ong ka Hebru 6 lynnong dkhot ba 4 ka 5. U da ong ïa kine ki ktien. Da shisha, da kaba kan kyrkhu ngan kyrkhu ïa me, da kaba kan pynroi ngan pynroi ïa me. Te kumta haba u la ïaishah slem, u la ïoh ïa kata ka jingkular. Uei une? U Abraham. U Abraham, U Blei u ong, da kaba kan kyrkhu ngan kyrkhu ïa me. Bad u ong, bad ka ktien ka jong U Trai ka ong, da ka jingïaishah ka jong u, u la ïoh ïa kita ki jingkular baroh. Ong ngan ïaishah. Ong shisien ong ngan ïaishah. To, okay. Ngin ïa peit mynta ngan poi noh sha kane ka bynta. Ka ktien ka jong U Trai ka ong, te peit ba u la kren pyrshah ïa U Blei bad ïa u Moses. Balei phi ïalam ïa ngi na ka ri Egypt ba ngin ïap ha ka ri khlaw? Namar u kpu um don, lymne ka um ruh um don. Bad ki mynsiem jong ngi ki la sngew jli ïa une u kpu basniew, ong kpu basniew. Kaei kane ka kpu, kane ka kyntien kaba ong kpu basniew, phi tip na ka ïing na mynta jong no? Ka dei ka manna kaba U Blei u la ai ki. Haba ong ka manna ka dei ka ktien ka jong U Trai. Ngi wan hangne ban bam ïa u kpu babha, ym dei u kpu basniew. U kpu ba tei ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Amen. Ngi wan man la ka por ban ïohsngew namar ba ka jinglong mynsiem ka jong ngi kan san na kawei ka por sha kawei ka por. Lada ngi kum ki Khristan lada ngim don ïa une u kpu, ka jinglong jingim jong ngi, te ngin ym poi shaei shaei ruh. Ngi donkam ïa une u kpu lada phi kwah ban grow. Na kata daw sngewtriem hangne, sngewshyrkhei hangne ki, ong ka Baibl, ki paidbah ki la pisa bad ki la khñium wat ïa kane ka manna. Ki long kaba, ki ong, ka long kaba sngew ijli. Sngewshyrkhei haduh katta katta. Bad kaei kaba ong phi kane por khnang ba ngan poi sha ka thong. Ong ka ktien ka jong U Trai. Te U Trai u la phah ïa u saiñdiñ. Ong phah ïa u saiñdiñ. Ong U Trai u la phah ïa u saiñdiñ. Te ngan pyni phi kane por uei une u saiñdiñ. Namar ba U Blei u la ong ba un ïalam lyngba ka ri khlaw, kaba khraw bad ba itriem, haba don ki saiñdiñ. Bad uei une u saiñdiñ? U saiñdiñ uba don ha kane ka ri khlaw, haba u puh ïa uno uno u briew, uto u briew u pang, ka jingpang kaba wan ha u ka dei ka jingpang shit met. Khluit lut baroh kane ka met. Naduh khlieh haduh trai jet, khluit lut baroh. Sngap ha, namar ngan hikai kaba donkam ha. Une u saiñ shisien ba u puh, ka mut une u briew un khluit lut baroh naduh khlieh haduh trai jet. Bad kaba ar ka long u tyrkhong. To sngew ïa ka met jong, ïa ka met lade jong u sngew beit kumba ka long kum hapoh dujok te. Ka long rhem beit kumto. Nangta ka wan ka jingsliang. Bad haba wan ka jingsliang, katba u dih ruh kam jah kata ka jingsliang. Bad na kata ka daw um lah ban ïaishah tang katto katne por un ïap. Haba puh kane u saiñdiñ ha kane ka ri khlaw. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane por, u saiñdiñ u kren na ka bynta jong no, u saiñdiñ u kren na ka bynta ka pop. Amen. U saiñdiñ u kren na ka bynta ka pop. Ngan ong ïa phi kane ka por, haba ka pop ka ïoh ban puh ïa ka jingim ka jong phi, phin khluit. Phin sliang. Sliang ïa ba bha te biang sa. Tang ba haba ka saiñ puh ka ïoh ban puh ïa ka jingim ka jong phi, namar ka jingbymkohnguh jong ki khun Israel, te U Blei u la phah ïa ka saiñ puh, u ai te, u kynriah ïa ka kti ka jong u, khlem don shuh ka jingïada. Na kata daw ka wan ka saiñ puh ban puh. Bad haba ka puh, phi khluit, phi sliang. Na kata daw phi i don shibun ki briew kiba la shah puh ha u saiñ puh, ki khluit, ki sliang. Khluit ïa ei, rhem ïa ei, rhem ïa ka jingsngewbha pyrthei. Khluit ïa kiei kiei kiba sniew. Wat lada phi sngewthuh ruh ki dei kiba sniew, tang pynban phi enjoy ha ki. Namar ba phi ka don kata ka jingkhluit te. Phi lada phi khluit na bynta U Trai, phi rhem na bynta U Trai, phi bang ban shakri. Phim kwah ban pep ban wan Bible study. Phim kwah ban pep ban leit jingïaseng. Phim kwah ban pep ban pule ka ktien ka jong U Trai. Phim kwah ban pep ïa ka ban duwai ha khmat ka jong U Trai. Haba phi rwai ruh phi rwai naduh ka dohnud, namar ba khluit te ba rhem. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka por ka long kumjuh. Lada u seiñpuh u ïoh ban tuh, u briew u khluit. Nangta u sliang, sliang ïa ei, sliang ïa kaba sniew. Sliang ïa kaba sniew. Nga ïohi don shibun ki briew ha kine ki sngi. Wat ki long kmie ki long kpa ruh, ba ki sliang ïa kaba sniew. Phi tip kam long kaba bha ban ïa nia, ban ïa ma ha ïing ha sem, tang ba phi sngewthuh ba ka long dei kaba bakla, kaba U Blei um shym sngewbha ïa kata. Nangta phi tip ba ka long kaba sniew. Tang ba shah puh, ta phi khluit phi sliang te. Ïoh ïa kata te sngew enjoy. Phi nang sngew enjoy. Phi, nga la ïaid ïa kata ka lynti. Lada pynbeit ïa nga namar ba nga hapoh ha lade nga sliang ïa kaba sniew. Lada phi pynbeit ïa nga ruh mlah te. Namar nga sliang ïa kaba sniew. Nga tip ba kam dei kaba bha, hynrei sliang ïa kaba sniew. Don na pdeng jong phi ruh phi tip ba kaei kaba phi pyndonkam ka long kaba sniew. Tang ba kumno phi leit ngop biang sa shisien. Mynne mynstep ruh ngop, mynjien miet ruh ngop, mynmiet ruh ngop. Na kata daw, balei ka long kumta? Namar ba hapoh jong phi ka don kata kaba khluit, kaba sliang ïa kaba sniew. Namar balei? Ba puh ka pop. Bad haba puh ka pop, lada phim check bha, kan pynïap ïa ka jinglong mynsiem jong phi. Ka pynïap wat ïa ka ïing ka sem baroh kawei. Ka wan puh kane ka seiñ. Ka seiñpuh ka wan puh ïa ka gym. Bad haba ka wan puh, ka wan puh lei lei, khamtam lei lei na bynta ki briew kiba jied ban kmen ha U Trai. Amen. Na kata daw ha kane ka por, ha kaba puh kumno, uto u briew u ïap ha ka jinglong mynsiem. Bad haba ïap ha ka jinglong mynsiem, kaei kaba donkam? Ngan ong ïa phi, ngim long kiba long perfect. Nga kren hangne ngam ïeng ba nga sngew perfect ïalade. Nga ruh nga kynthup lang ïa nga ha kane ka khubor. Amen. Na kata daw ngim long perfect ha kane ka por. Ngi dei ki briew kiba bakla. Teng teng shah puh ha ka bor jong ka Soitan, ha kane u seiñpuh. Shah puh namar ka jingbym kohnguh jong ngi, namar ka jingleh sting ka jong ngi. Ngi shah puh. Bad lada ngim kheiñ, lada ngi kheiñ sting, kan ïa wanlam ïa ngi sha ka jingïap jong ka jinglong mynsiem. Hynrei nga ainguh ïa U Trai ba dang don ka jingkyrmen na ka bynta ka jingim ka jong nga jong phi. Wat lada ngi shah puh ha ki seiñdiñ, dang don jingkyrmen ïa ka jingim jong ngi. Ba nga sngewtynnat ki briew ki la sdang ban khñium, ki la sdang ban duwai, ki sdang ban wad ïa U Blei te ban duwai ïa U Blei ha ka jingjynjar. Namar u seiñpuh u la rung na kawei ka dara sha kawei ka dara ban puh ïa ki briew. Ka don ka jingeh, ka don ka jingjynjar na kawei ka dara sha kawei ka dara. Ka long kumjuh ruh ha kine ki sngi, ha baroh ki ïing Khristan, ka jingeh na ka jingeh, ka jingeh na ka jingeh, ka jingïap ha ka jinglong mynsiem ka la nang ïap, ka nang ïap, nang ïap, ki khun Khristan ki la nang ïap, nang ïap. Hynrei kane ka por ngan ong ïa phi kane, dang don jingkyrmen lada phi pyntreikam ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Nga sngewtynnat, ong ka Baibl, kine ki khun Israel, ong ka ktien ka jong U Trai, te namar kata kita ki briew ha ka dkhot ba 7 ki la wan ha u Moses, ki la ong, ngi la leh pop, ong ngi la leh pop. Kaba mut ki la sngewthuh ba ki la leh pop. Nga ma phi ha kane ka por, to ngin ïeng kumba ngi long ha khmat ka jong U Trai. Lada phi sngewthuh ba phi la leh pop ha khmat ka jong U Trai, ngin ym ïeng da ka jingsngewbiang, ka jingsngewlah ka jong ngi. Ngin wan kumba ngi long, ngin pan map ha khmat ka jong U Trai. Te ngin ïoh pat ïa ka jingpynthymmai ha ka jingim jong ngi. Un pyni ïa ngi ïa ka lynti kaei kaba ngi dei ban leh, khnang ba kan wanrah ka jingsuk, ka jingkmen, khnang ba ka ïing ka sem ka jong ngi kan im biang. Namar lada ngi khmih shuh u, te ngin im. Ka khubor jong nga kaba nga kwah ban kren hapdeng jong phi ka long, lada ngi khmih shuh u, te ngin im. Bad kaei kaba sngewtynnat kaba U Blei u jubab u Moses ruh, haba ki khun Israel ki wan ban kyrpad ha u Moses ban duwai ha khmat ka jong U Blei jong u, u Moses ruh u duwai. Namar u dei u briew uba shaniah ha U Blei. Haba u duwai, U Blei u pyni ïa u, u ong, thaw ïa u seiñdiñ da ka rnong. Sngewtynnat ïa kata ka ktien. Thaw da u seiñdiñ da ka rnong. Bad hadien ba me la thaw ïa u, buh ïa u, sdien ïa u ha jrong dieng. Bad haba me sdien ïa u ha jrong dieng, uno uno u briew uba shah puh wanrah, lada u peit sha une u dieng, sha une u seiñ rnong uba la sdien ha u dieng, te un im. Ong amen. Te un im. Nga ngeit kum ha kata ka por la ïarah lut baroh. Bad uba ïap ruh la ïarah. Uba dang im ruh, uba dang shitom ha tmier ïong jingïap ruh la rah. Uba la ïap ruh rah. Plie kine ki khmat. Katba lah ban plie beit ban ïoh im. Mo? La ïaleh lut baroh tang ban ïoh im. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ngi ruh katba ngi shakri, ngi ïaleh katba lah ba ngin ïoh im, ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Amen. Na kata ka daw sngewtynnat ong ka Baibl, lada u peit, u khmih sha une u seiñ rnong ba la sdien ha u dieng, te un im. Te un im. To ngan pyni ïa phi kane ka por kaei kaba jia. U Moses u la thaw ïa une u seiñ rnong. Ban thaw ïa u seiñ rnong kam dei kaba suk. Hap ban pyndonkam ïa ki tiar ban pynwandur haduh ban wandur u seiñ rnong. Te nga pyrkhat, nga ong ha khmat jong U Trai, balei Blei me phah thaw da uta uba isih tam? Katno ngut na pyrdi ïong phi ïoh bseiñ phi te. Ri. Rah kti mon. Ïoh bseiñ phi te. Ïoh suk tang ngoi ngoi ngoi. Em i kam kite? Em i? Ha? Kita chedin. Em i ma phi man phi kam? Mem ma. Ha? Wan ïoh bseiñ te bro kan ching. Tang ïa ka lem bnang ïa la nabi ka le. Ïoh bseiñ. Kano tam lei lei ïoh bseiñ. Tang ba nga pyrkhat nga ong Trai, balei mem phah da ka paro, phah thaw da ka paro. Wa, phah thaw da ka langbrot dang ïadei de. Da u bseiñ uba ngi isih tam. Me phah thaw da uta ban peit ha uta te ban ïoh im. Ka long kaba eh. Pynkut noh. Ha? Pynkut noh. Ha? Dang biang. Okay. Ha. U Blei u phah thaw da u seiñ rnong. Kam dei kaba suk ïa u Moses ruh ban pynkohnguh. Namar ka dei ka seiñ u puh. Thaw da u seiñ ban peit ha u bseiñ te ba ïoh ïa ka jingim. Hynrei u shu pynkohnguh, ong pynkohnguh. Lada phah U Blei kat u phah leh. Haba toh da U Blei sngewthuh phi te dat la ka dat beit. Hamar te te. In ong ka bru chish. Chna ka da u bseiñ. Chei sa tu jingshakri leh ka kam tu. Ym pher. Okay. Ang ïaroh Trai. Bad haba u thaw ïa u seiñ rnong, nga kwah ban ong ïa phi, u pyndonkam. Shim ïa u tyrnem. Bad ban tied. U tied. Namar ka dei ka rnong te ma. Ban pynwandur te hap ban tied eh. Haduh ban da mih syep kumba nga ïalap. U tied. Hap ban tied slem bha. Nangta, teng teng ba hap ban pynrhem ïa ka ding. Ban tied shi tied, tied shi tied haduh ban pynwandur. Ka jingtied kaba shyrkhei, jingtied kaba shyrkhei hap ban tied shi tied, tied shi tied haduh ban da wandur. Na kata ka daw ka pynkynmaw ïa nga na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 53. Uei ba la ngeit ïa ka jingpynbna jong ngi bad hangno la pynpaw ïa ka sang kti U Trai. Naba u la mih noh na khmat jong u kum u jingtung ba dang lung bad kum u thied ba ka dei ryngkiang. Um don dur ka jingitynnad, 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 um don dur ka jingitynnad. Kaba mut ïa U Jisu. Balei Trai me phah da u bseiñ ha u Moses ban thaw? Nga ïohi hangne ong ka Baibl, um don dur lymne ka jingitynnad. Te haba ngi ïohi ïa u, um don ka jingbhabriew ba ngin i bha ïa u. Mano ban i bha ban peit ïa u bseiñ? Nangta shuh shuh, u la ibeiñ, ba la kyntait da ki briew, u briew ka jingsngewsih, bad uba tip ïa ka jingkhuslai, bad kum uba u briew, ki briew ki ju barieh ïa la ki khmat na u la ibeiñ ïa u, te ngim shym la ñiew ïa u. Ka mut kat ka hopei ïa u haduh ki u kynshi beiñ. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingshah ïap ka jong U Jisu Khrist. hajrong jong ka diengphna. Hashwa ba un shah ïap hajrong jong ka diengphna, la tied ïa u, la sympat ïa u, la pynlwet ïa u. Ha ka jingshisha, lada dei ba ong ba ka dei ka langbrot kaban kiew hajrong ka diengphna, dang kham suk ïa nga ban sngewthuh, kham suk ïa ngi ban sngewthuh. Hynrei balei da u bseiñ la compare ïa u Jisu hajrong jong u dieng, haba peit ïa u te ngin ïoh im. Ngan ong ïa phi kane ka por, u seiñrnong hangtei kam dei ha ka jingshisha, ym dei u Jisu, ka dei ma nga ma phi ngi long ki bseiñ. Uba khlem tip ïa ka pop la pynlong pop ïa u. Uba khlem tip ïa ka pop la pynlong bseiñ ïa u. Bad la sdien ïa u hajrong jong ka diengphna. Hajrong jong ka diengphna. Sdien namar ki pop jong ngi baroh. Baroh ki briew ki ibeiñ ïa u, ki isih ïa u. Ym don ka dur khmat ba itynnad ban peit ïa u. Hynrei u shah ïap, pyndep ïa ka calling, khnang ban pynïoh ïa ngi ïa ka snam, bad ban pynïoh ïa ngi ïa ka hok bad ïa ka jingim bymjukut. Namar ngi sngewthuh, U Blei u sngewthuh ba ngi ïaid ïa ka lynti jong ka jingbakla. Ha ka jingïaid lynti jong ngi, khamtam lei lei haba ngi poi ha ka ri khlaw, ka por ka jong ka jingeh, ngi pisa, ngi khñium, ngi leh pop, ban pyllait ïa ngi na kane ka jingbakla, u shah ïap halor ka diengphna ban ïap na ka bynta ki pop ki jong nga ki jong phi. Na kata ka daw ka ktien ka jong U Trai ka ong ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ngan pule ha kane ka por. Ka Baibl ka ong kumne, ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 14. Kumba u Moses ruh u la kyntiew ïa uta u bseiñ ha ka ri khlaw, kumta ruh ka dei ba yn kyntiew ïa u Khun u briew. Kumba u Moses ruh u la kyntiew. Kane ka dei ka ktien kaba u Jisu da lade hi u kren. U ong, kumba u Moses u la kyntiew ïa uta u bseiñ ha ka ri khlaw, kumta ruh ka dei ba yn kyntiew ïa u Khun u briew, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Haba phi peit sha une u Jisu uba shah ïap halor jong ka diengphna, nga kwah ban ong ïa phi, phin ïoh im. Ka jingim jong phi kan long thymmai, ka longïing longsem jong phi kan ïoh im. Na kata ka daw ha kane ka por to ngin peit sha ka diengphna ka jong U Trai. Ym dei tang na ka bynta jong ngi, hynrei to ngin peit ruh na bynta ka family jong ngi, na bynta ka ri ka jaitbynriew jong ngi. To ngin peit ruh na ka bynta ka balang jong ngi. Wat leit ong da ka thylliej jong phi ba ka balang jong ngi ka long kaba ïap. Hynrei ka dei ka kamram ka jong phi ban peit sha ka diengphna ba kan ïoh im. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei, jong Blei ïa ka jingim jong nga ka jong phi. Hapdeng jong ka jingpisa, hapdeng jong ka jinglang, kaba ngi kynduh ha ka jingim jong ngi, to ngin rung sha ka kamra jong ka jingduwai. Ym dei shapoh krem, namar hapoh krem kan mih tang ka jingkhñium suda. Hynrei lada phi rung sha ka kamra jong ka jingduwai, U Trai un pyni lynti ïa phi ba phin ïoh ïa ka jingjop ha ka jingïaid lynti. Khlem artatien phin poi thong. U Blei na bynta ka burom ka jong u. Amen. Nga khot ïa ka worship team, sngewbha wan shane shakhmat, ngin ïoh ban duwai ha khmat U Trai. Wan shane shakhmat. Trai ngi phai sha me hapdeng jingeh bad jingïaleh jingkyrmen jong ngi tang ha me. Trai ngi phai. Trai ngi phai sha me. Ko ka lehbneng ha ngi to beh ban pynkut jingsniew pyrthei baroh. Hapdeng jingeh bad jingïaleh. Hapdeng jingeh bad jingïaleh ka pyrthei kan slai. Nangto kan wan ka jingïarap ha pyrthei baroh. Jingkhuslai jingsheptieng ki ban jingeh kum ki briew. Ngin leh jai ngin leh hapdeng ki jingeh. Trai ngi phai. Blei u pyni ïa u Moses ban thaw ïa une u saiñ rnong ban sdien hajrong u dieng. Ka dei tang ka syrngiew. Bad ka dur kaba shisha ka dei u Jisu Khrist. Na kata daw ngi khlem shakri shuh ïa ka syrngiew. Ngi la ïohi ïa ka real picture bad u Jisu uba la shah ïap hajrong jong ka diengphna. Kaba U Blei u kren ïa u Moses ban thaw ïa une u saiñ rnong, ka dei tang ha kato ka por haba ki beiñ kin ïoh ïa ka jingim. Hynrei haba ki ïaid shakhmat, kato kam long shuh, kam dei shuh. U Blei u don da kawei pat ka bynta haduh ban poi sha ka dur kaba shisha. Haduh ban poi sha ka dur kaba shisha. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba ki khun Israel ïa une u saiñ rnong ki mane ba la thaw. Ki la thaw bad ki thang dum. Ha ka por jong u Hesekiah, ha ka por ba u dap 25 snem ka rta, u la synshar. Bad U Blei u la ai u ïa ka bor ïa ka ban pynduh lut ïa baroh ki jingmane ba la thaw. Ngan ong ïa phi kane ka por, ki khun Israel ki la mane ki jingmane ba la thaw, ki shakri pateng la pateng. Ïa ka jingleh niam kaba pateng la pateng. Ngan ong ïa phi kane ka por, ki khun ki jong U Trai, nga ngeit kin mih ki Hesekiah ki ban ïeng na ka bynta ka burom ka jong U Blei, ba ngin pynduh ïa kane ka jingshakri Blei kaba pateng la pateng, kaba wanrah ïa ka jingmyntoi ha ka kam jong ka jingshakri Blei. Hynrei ngin shakri ban tip beit, ngin ong beit ha khmat jong U Trai, Trai pynshai ngi, pyni ngi, pynpeit ngi khmat jong ngi ïa kaei kaba ngi dei ban leh khnang ban pynsngewbha ïa ngi. Ym dei ban ïalam ïa ngi sha kaba mane ba la thaw. Ka niam, ngan ong ïa phi ka por, lada ngi ïaid ha ka jingsngew niam, ka niam teng teng ka ïalam ïa ngi ban shakri Blei pateng la pateng. Phin ym poi sha ka dur kaba shisha. Na kata daw ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi ka donkam ïa ka jingshai lyngba jong phi, lyngba ka jingshakri jong phi, ka jingduwai kaba rieh jong phi. Yn pynhap lut baroh ki bym ïadei katkum ka mon ka jong U Trai. Ka jingleh jong ki khun Israel i kumba ka dei. Hynrei u Hesekiah u sngewthuh. Na kata daw U Blei u ai ka jingshai, u nud, u shlur. Bad nga ngeit skhem kin don shibun ki khun samla ha kane ka por ki ban ïeng ha ka nongrim jong ka jingshisha. Amen. Ki ban ïeng ha ka nongrim jong ka jingshisha. Ka dei kaba jylliew. Hynrei pynban U Trai un pynsngewthuh ha ka jingduwai kaba rieh jong phi. Un ym ïeh noh noh ïa phi. Kaei ka jingmut kaba nga kren, kaba nga kwah ban pyllait hapdeng jong phi kane ka por, kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga. Phin nang sngewthuh shuh shuh ïa kaba rieh da ka jingminot jong phi ban wad ïa ka dur khmat ka jong U Trai. Ngin ym phai sha ka pyrthei, ngin ym phai shaei shaei ruh. Hapdeng jong ka jingpisa ka jinglang, phi kynduh ka jingim jong phi ha ka jingïaid lynti. Kam pher. Hynrei pynban ngan ong ïa phi, phin phai sha U Trai, don jingkyrmen. Phi pyrshang ban leh babha, phi pyrshang ban ïaid shaphrang, kin don shibun kiba pynduh mynsiem ïa phi. Tad haduh ba phin da pisa, phin lang. Hynrei ha ka por kaba phi pisa, lang, ym dei shapoh krem, ha ka jaka jong ka jingduwai. Phin ïoh ka jingisynei U Trai. Hap ha ki kti jong U Trai. Ym dei ha ka jingpynsheptieng jong ki briew. Hap ha ki kti jong U Trai. Te kan long ka jingkyrmen ïa ka jingim jong phi. Haleluia. Jisu. Rah kti na pdeng jong phi kane ka por. Phi don ka longïing longsem kaba kulmar. Ngan duwai na ka jong phi. Hooid. Ngan duwai, ngan duwai. Rah kti, hooid. U Blei un ïoh ïa phi, u pynrem, u pynrem ïa phi, u pynrem ïa phi. Kata kaba nga kwah ban duwai. Pynhap, pynhap noh, pynhap noh, pynhap noh. Jisu, me ïohi kine ki briew ki la rah ïa ki kti ki jong ki. Dei ïa ki ba me la jied mynta ka sngi. Ba lyngba jong ki kan long ka jingkyrkhu. Trai, nga da duwai, nga tip ki ïaid ha ka jingpisa, ka jinglang, ka jingim. Ki la pyrshang Trai ban pynkohnguh ïa ka jingkhot jong me ban ïaid sha shiliang. ban poi sha kata ka ri ka jingkular kaba kin ïoh jingkyrkhu, hynrei ha ka ri khlaw haba ki kynduh ïa kine ki jingeh teng teng kum ki briew kiba tlot, don ka por kaba ngi kum khñium ha khmat jong me. Trai, ngi bakla, ngi sniew ktien, ym don jingsuk shuh ïa ka ïing ka sem, ym don jingsuk. Trai, map, map Trai, map ïa ki. Map Trai, mynta ka sngi Trai, A Blei jai, ïarap ïa ki. Blei jong nga, kin ym hap ha ki kti jong ki briew, kin peit bha ïa kiba kumno ki briew ba ki dei ban ïa share, ban ïa kren, ban ïa phylliew jingmut. Trai Jisu, ïalam ïa ki sha ki briew kiba shisha, kiba nang ban shong ha ka kamra, ko Trai, kaba ïa don ka jingïasyllok kaba ïajan bad me, kiba don ïa ka ktien ka jong me. Trai, ïarap ïa ki, namar ki donkam ban ïoh ïa ka longïing longsem kaba suk kaba kmen. Trai, nga da duwai ha kane ka por, pynlong ka longïing longsem jong ki kaba kmen naduh mynta ka sngi. Trai Jisu, A Blei jong nga, hapdeng jong ka jingjar, ka jingeh, ka jingduh jingkyrmen, ka jingbym ïoh kam ïoh jam, ka jingduk, ko Trai, A Blei jong nga, kaba pynlong ïa ki ban pisa, Trai, ha kum kata ka por, Trai, kin kam kynti beit ïa ki kular ka jong me, kin ïaishah. Nga kren ïa ka mynsiem jong ka jingïaishah ha ka jingim ka jong ki, ko Trai, ba kumta kin lah ban pynsngewbha ïa me. La shi khap, Trai, lem bad ka jingsuk. Trai, da kaba don ka mynsiem jong ka jingïaishah, Trai, kyrkhu ïa ki, kyrkhu ïa ka family, ka ïing ka sem ka jong ki, ko Trai. Trai, kan ym long ka family kaba jot kaba pra, hynrei ka family kaba dak da ka jingkmen, kaba la ïaid, ko Trai, ryngkat ryngkat. Trai Jisu, kum ki khun ki jong me, ha ka jingïadei jingmut, ha ka jingsngewthuh jingmut, ban poi sha ka thong. Blei jong nga, buh ka ktien ka jingstad, buh ka ktien ka jingshemphang, nang pynsngewthuh, Trai, la ki khun ki jong me. Ïarap, Trai, A Blei jong nga, na bynta ki khun jong me, kin nang ban peit beit sha me ha ki por baroh. Jisu, ka la wai noh ka jingmut kaba sniew. La pynkhuid namar kane ka ktien ka jong me. Baroh kaba sniew kaba don ha ka jingmut jingpyrkhat, la pynkhuid namar kane ka ktien. La pynkhuid namar ka snam jong me. La pynkhuid namar la peit sha ka jingitynnad ka jong me, sha ka jingshah ka jong me, sha ka jingkhuid ka jong me. Ba Trai ngin ïaid kum ki khun ki jong me kiba la ïoh ki jingpynlait. Khublei shibun Trai. Khublei shibun Trai. Kyrkhu ïa ka family jong me, kyrkhu ïa kiwei pat. Ïohi kaei kaei kaba khraw nangne shakhmat. Ha ka kyrteng jong Jisu duwai, amen. Nga don tang kane ban duwai na bynta ki briew, namar nga sngewthuh don shibun kiba kulmar ha ki longïing longsem jong ki. Kumba kine ki sngi phi dei ban long ka jingkyrkhu, phi dei ma phi ban jied ban peit sha U Trai na bynta ka family. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. U Blei un ïoh ïa ka burom. Haleluya! Haleluya! Nga tip don na pdeng jong phi phi kwah ïa ka jingduwai ba kyrpang, tang ba ngan, ka por kan ym shah shuh. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin ïa shem biang ha